Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kajanmit besuk berkemannya pi baro ki palok nong pet nga de me bowling doa bang apliang sobhai pi syaka Batisi TV hakabangin yo bangin ya kren bakini ki arngut kinong ruai jong kajing ruai hangi ngadon peningkong ngidan yo George Shadap Kublai pi baro but ngidan yo Genevieve nong room Kublai pi baro Dengai tu hok ya ke bangala puri Nadu kipor Babi wan mi ha jingim jonga Dear Ba George, iko aban kali kendiat chpang kani kajing ruai hangi ngadon Hangi ngadon ngalat ho eka hak jingmut ban penyahap mo hak kipor somla kipor benang naik kelas te yakini kajing ruai nge kita gi lyrics kita gi jingmut jongka la penhap tang hek tu kipor la penyahap kita gi por ba ki kipor bangidang itenat mo kadang kedai ke bentak kedai ke por ba kesin kong bangi sedang ban itenat hanoi ren te kedai jirwai ke long tang buktahi Henry haga liang jong ke video pada ngaku awan rai kedai ke stay pembuki on stay dan Bollywood stay ke western stay te ngaku awan wan ra dah kedai ke Southeast Asian no stay te kedai ke jing persang no kedai ke jing persang kedai ke jing kalau along ke challenging te kalau bataf hi malai kene te Genevieve te haba pipet yakani ka video te long kani di ka scene ka ba ar ba pietre kam lang ba George badru ba pila ruai tang ba hadu mentang yang padi iba pin ak haba pipet haba pipet ya gitu ki bayak piru pidang kena pidang samla di film sungo ko aklam Oot Picture ko ko aklam live mong George Tiba just believe yung ailat i Genevieve main aklam berfi ha kasi bin ko ngi ngala perkhat ba ngamut tap i Genevieve mo ha ka scene bain aklang tamba ide nong ruai temla syure ban ong ba oh ide ide nong ruai ben in aku bi actor ro juga por mangapa dengan ruai syuruai kan to sakale marwai mo te ngong don kami bin ruai tang mo kapat dan sintang kapat ruai te ban nga tingin ya story pada kita kiwe pada kita Bagi ngigin lingkod Habadan bat pi kimi Kis ngel Kumbakin om Good klem api Te Genevieve kaya kata ka experience yung pi ba piyo hakani ka project ka ba thamai namar kani ka project ka ba compare hakaba kumbalo ong George pa kani ka de syapang kani ki style ka South East Asian style lani laban ong ba kidan ki kipat ba kia serem ba ki drama de ka long ka jing smo jong pi haba u George wanra kani ka project syapi Kebenin kong mo bangikan sepang ni project dia long setenat bahan nama bakak pajuran long ka compare kani ka project dia ya setenat syado tata Lala bersam Mentlet penung perkaya pi Henry habangna Kabrib kikmani tangkado jongpi ya hakani ka jing sna jong ni ka project ki jing ka ba pisiam ha ba penwandur ya kani ka project lani hakaba ya dei bagi haka jing penwandur ya ka sound lani ki jing ruai ki jing tam meningkong ga jing bangalap ha kadai ba ka jing penwandur ya ka jing ruai na kalian juga ba hak po bangashna ni jing ruai ki dan mo ki vision ki ong vision ni ka plan ni kita
Hakli juga aku mau wonder bahkan sutenan. Dan dah ngala approach ngala propose ya gini ke jing wai shiki brio ban shna ni try. Long hadu tau put bakin sutu ga kata ga konsep juga ya kata ga bang aqua kim dala than ra do ta. Tang ba kata ga de ga ke jing ong mo. Henry hadu bandekut ke jing trish tom jongki ke jing pushang jongki ke biang. Te tang kata hi ta ke jing long nyim yo deh. Long nakalian juga ngam yo shai kata 100% kum kiong na right mo. Ya kata ke jing shnai kata ke jing wai. Henry na kata kalian te ngas ngyo ko maka dan ni ke jing thut. Te nakalian ka video ro ke ju hi ka kalian ba ka quality mo. Quality ko bang aqua. Te kasim poro ban idet long gitu ki berberia juga jing shoot kayak gitu long ka ba nama ba kadang de ka ngapti berade ka de na jaka ne de no briu ne ngapti berade tambah katkum ke jing shoot yang ini video ngalaba ka sim jing hi den hang niadan ngajin banam ya pi hajing pos new jonga kum angel biwan tabah ngakwa kajaka jonga kan long hajan jopi bantin ban iya pi hadu bakut kisgi kum u nong shna jing rai nong thau jing rai mo long kat ki segi projects ayu da ba pidang bu Ahmad Jongpi ya kat kum ke plan juga nadu ba sedang hi man shna jing rai man pembi YouTube ini video sana te ngapar khat ba ngakwa ban wan ra ngakwa ban le challenge kalau long ko challenge juga ba ngakwa ban wan ra ke jing pair ke quality nadu ke quality ke konsep jong video te mas ndep kani ka weiru tengah kuasa ka wei ke balong khambit shishu te hagu ko por ngadang wat mo kita gi brio ban shoot video ba kila na emon ra kita ka konsep ngala kwa te gi jing ruai ro hagu ko por ngala wan brio ba kinok snatra ke gitu ba de kila ban shna ta ko compare shishu ka ba kini jing ruai ngala da bla response ka ba pi yo naki ba hakabaya day ba kani ka project jing shisha ka bangan chuang mo ka response ka kam yo ba ka feedback ka ba kam biang naka jingrai ka ba shwa ka rukam Andre wala kata kani ka jingrai ka ba mantaro ho ikidan mo ki jing dunai tamar ngimpat la long perfect nga tabangi mangi mudur bahkan long med maki kambun kita ki jing ki bungi kendu kata ka banyak karukam ka kam long kam hom da kam ya bed kinjat ndai hakani ka project kani ka jingra ni ngadan pa ka kam ki bun ki ba kam jinjar kinjat ndai wala kata ndai lingba gini ki comments pa ndai bun ba ki brio ki ba krishan ki ba krishan ni Andai dan pada kibri kiba pen ima gijing bakalah ni teh ho ngin pat biang adu atata ti tambah lingba gijing pen batai jing kibri ro ni yo i shisha kita gijing dunar jang ladi hang ni teh ti bang kermen ro ba hadin habut nin la shishu bangin ngin mantra ngin improve lagi shishu ma gaji pernah jongki keluar kikman Jom pergi bahulah pengal Jingkir men kawan rapi long kada Dear George kita ki jing duna ki ba long ki ba ki pat ba ki pen pau happy ling ba ki comment si ya kani ka jing rai ka peningkong ketika quality jong ke jing ruai ki perpa kalau ke ong ba kini ke jing ruai ke duna hindian quality aku kom mix mo
ki ong don ka mix jong ki vocals ki don ki mix jong ki jingtem te hakato ki duna hindian te asaka way pada ba ka kini ki videos yung abang ada shoot thing long ko binig bala ada ki kom ka karukom kato ka quality jong kato kala wanra ka kom ba kala pen internet shy ki priwan pe ya kene ka duna hindian kene ro te kum gitu ki jing bangalap and then kijing keren jong ki priwan ro ba ki kedaw mo de ki mungkin setelah tanpa ki kedaw ba angno penduk benta haban ban tambahan te kita ki jong hakabaya de ba ka konsep pada ka ba pishim ya ka konsep thamai ba pipanwan ya ka konsep jong ki drama kan ka jingrai jong pi ka ka feedback ba piyo na ki padba na ki padba hi bunsin ma ki konsep ki balong thamai na ne ki balong fresh ki balong pair ki sutna ba ki padba tambah kumno pin wonder dan yang pin kumta quality ko bang fi na kawan ko quality te kibrio ke jing pe chung ki kalong ko ki sing hun gi ak jing pe chung ki kin hun ba na du concept adu ko quality kin hun gi ni ka jing pe jing ta dia kan ka jing rai hangni ngadon hai ba kini ki ba nong pet kila ban wa ki ya kene ke jing wai hangni ngadon ki lawan wan ha channel jonga George shut up ka bade ga YouTube channel jonga te hang to kala adon ga ta jing wai kum ki ni jing wai bala de bangala de shna kum ka kinja IP ka karkom gitu ki la adon pa hang to YouTube channel bat pilaban batai khangya chpang ki niki kajing thumu jong pi jong ba pi wandra ikini ki khna ki barang late class ha kanika music video jong pi ha ka ba arsian bagi dan ru ki nong ak ki barang ak thamai armut di pilaban batai khangya chpang jong ki te ya ki puran pate long ala jet biang ya ki twins mo ki parts bagi shim hindia untuk tengah kuat ban trial sisi long ko try mo nga ba nan Ayla iki ga akan ni video kalau kambun ki acting skill jom ki tengah ko ai kenang kita gelat iki bagi persang kumdo ga acting ba kila syuong nga ba dan ngikwa beng ban a da ka ba kamyo ban pen i ba ga sub jongi ka kom ak ngok to an sa pai pi ban lek ni ko ha ni jing wai thamai te hagli ki kinthe ba de ki de kena badang thamai haga liang acting te ngala pai kitu win si ba ong ba kino ba fi skill comfortable ma banya lang banya singutana banya shimenta lang to ta sen yang agi kerten ke ngan si kren ki ngan discuss pergi te ngala kren to kilong kena sebenarnya ne te iwe kinthe de ikna de ela pediang thank you body way pedi Zenobia nong lai te kibet shisha ban a ni kata tengah mla ban len te khamsuk yang nama begini kena gila kidon shisha kata saba ban a ma te khamsuk yang hindia ban direct ban pensiuna ke ban pengundur dan daga liang jong itu tulis lele long kila long saya daga kom bong jingtrang jong ki mo kila pen isi saya kata ka jing act jong ki skill jong ki dia hang ni ngadan ngajin ban ya pi ha jing pos miu jonga kum angel pi wan taba na kwa ka jaga jonga kan long hajan jopi kabaya de baka jing siu de hakani ka video thamai ru philala ban siu yaki nong ak kumi gini twins ngala aku lari ki ma ong ba masin de shooting ngan ai fi yaki gi kinthe bade ngala ong ki ba nampak la ai fi masin de shooting ngala ban ai fi haki por kat banang ya kini por stay yo
Okay. Dia kublai shibun pi baro ki parlok nong Christian jong u George Chadap ba jong i Genevieve kuma pi ba u George Chadap ulapan mi ya ka jingruai ka rukom ha ka lightweight tarik jong u December lani jong no pra bat ru ha ki ni ki khendiat tayo ma khendiat singi kata ha ka du tarik jong u leber u George Chadap ulapan mi ru ya ka jingruai hanging adon ka ba pilak ban siam ha ka channel jungu George Chadap badru kublai shibun ba pila Krishan hoi kini ka jingruai ka bathmai pila wansyam kidam ki jingduna ning tai kombo George Chadap hilong baru George Chadap ukuloi ban pen biang ni kini ki jingduna jungu badru nangni sakmat i Carmen bangin nang yu i shushu ki jingruai jong George Chadap ba jong i Genevieve ngadi mi bon ling doa na bati CTV kublai shibun ya pi baro bat nangi kershan ya kabati CTV bat nangi kershan yangi kublai shibun Haming adan ngaji ban ayapi haji pos niu jonga kum angel pi wan taba Batin bani ya fi Aduh bukur kisah